himen ko para bayit how try Jisu Christ. Bun apdeng jongi ngiting kamdame ka jingting jongi ngiting banyap. Ranga kali pi vei pai vei menda. Hato piting banyap pin ong hoit ngating banyap. Ngam kwa banyap. Henry donru ki bruyu ki bam ting banyap ki banyap ya lader. Don bun ki bruyu ki berkata agane ka dur agane ka juk ka bamenda. Bad u Jisu pat uong kumno. Jisu ong pinom ya. Ki khristan kimla banyap. Bale nama ngidon badu Jisu. Ladang ngidon badu Jisu ngimla banyap. Te pinkeli yang ha. Te kumno pat kimi ki pa te men jongi. Me di pa ye jongi. Ki kelum jongi. Ki men ki para jongi ki laya. Kumba keli ya ka parte. Haba ka parte ka pe ki briu ki ya. Ka jingim jongi kala kut ha ka jingiam. Kat kum ka jimbatai jong ka parte ka jingim jong malle ki briu kala kut ha ka jingiam. Henry naka binda jongi ki khristan ka jingim jongi kampat kut ha ka jingiam. Ka jingiam omde ka jingkut jong ka jingim jongi. Henry ka jingiam kalong ka jing stang jong ka jingim jongi. Dei naka taka daw Jisu om lada pi Sngap ya ka tin jonga. Lada pi kongo ya ka tin jonga pinom ya. Kongo ya ka tin jongo try ne Sngap ya ka tin jongo try ka ba mot ngipidiang ya uble hapo jongi. Namar bale ki khristan kinom yap namar bale ngipidiang ya uble. Namar uble om don jingiap. Ujisu om don jingiap. Nagadaga daw haba hakane ke jingiat tainia but ki Pharisee but ki Jew. Ujisu uong shua Abraham ngadon. Shua Abraham ngalong. Kabamot ujisu ong ya ki Jew ba nga uble ngamla banyap. Ujisu shimla ong shua Abraham ngalalong. I was. Henry ujisu ong I am. Kabamot ka jinglong jong Jisu jinglong jong uble kalong barabor kabatumay ka jingim jong Jisu kalong kabarabor kabatumay lada manga badmapi ngi imbadu Jisu ngiru ngin salang ki batumay man gapor ngim don kabarim henre ngi don kabatimay nakata daw Jisu ang ngalong lam kum daw Jisu ang ngalalong kabamut ya kabalade henre Jisu ang ya kabaminda uble jingim badu ble kalom barabor kabaminda habangi puson halar kalaweru kabang ngisong hangne ngi puson ya kalawe henre kalaweru kalong minda nagakakamato ble uble ubarabor udang im Te Jisu ang banom iap ngide ben pediang ia kaktinu trai. Namar ngi puson ro halar kaktinu bele kalong ka ba im bad badon bor. Kumbangi puson naga shiti syaki Hebrew ka ba sau kadar. Kaktinu bele kalong ka ba im bad kalong ka badon bor. Ka ba mod haba mga bad mapi ngistamban im ya kaktinu bele ni gi puson ya kaktinu bele ngi kalalong khristan ngi kalalong kunjung ubale but ladang ngi kalalong kunjung ubale hapo jongi don ka bor ban im hapo jongi don ka bor ba penim yang iman ka kelip mat lese pi pedia ka medjombi pi ong shua shipos nem ngalalong kam samla minda ngalalong kam temen hoy kadon ka jingkal la ya ka dom medjongi Henry don jingle la hakamen siem jongi. Kane kalong ka jingmod kaba uji subu hakama jongi. But ngide ban long kiba pendimai. Ban pendimai ka jingem jongi. Banom yap ngide ban long kiba puson ya kaktin. Don bon gibri hakane ka juk kaba minda kilong khristan Henry kimju puson ya kaktin utrai. Kimju pule ya kaktin utrai. Kimju duriap ya kaktin utrai. Kimju im ya kaktin utrai. Te habaki im hakane ka dor kiru makiru ki kalalong ka jubat ka partay. Kumba perkat ki brio. Kiap. Henry kiap klam Jisu. Kiap klam kabor Jisu.
de ka jingiap jongi kalong ka jingiap jijunom. Henry Kibriu kiba penim yalade man ka keleman, Kibriu kiba pendim ma yalade man ka keleman, daga bor jong ka katin, kinom laban yap lanoru. But kinigi Jew kikili, Abraham ulayap, but one ong hangna, pilong shua Abraham, pidon tang san bus nem kerta, kinigi beri ki perkat kumno, ki perkat kumba perkat ya partai. Ki perkat kumba perkat ya partai. Ki ngautu kumba ngautu ya partai. Henry u Jisu part Ukren kumno, Ukren ya ketin jonga beneng. Jisu keren ya ketin jonga kima ublay. U Abraham, ublay wala kular ya u Abraham. Ublay wala kular ya u Abraham badulate ya kejutang bad pinom yap. Namar bale ula kongu iya ketin. Nakataga daw Abraham udang wat mendaru. Bad kibriu kiong kito kibri kiong Abraham layap. Henry u Jisu Abraham umpadiap namar bale ula kongu ya ketin utrai ula ya ketin utrai bad ula long upa jongi jait benrio baro kumba ublay ula kular. But ko himen ko para u Abraham unjindala yap u Abraham unjindala du dam haga jingim jongu lada ula sange ban kongu ya ublay. Haba ublay ula kot ya ula kongu ula shashkor ula ya ketin badudang Nagataga daw haba Jisu ang Abraham shua Abraham ngalong kabamot u Abraham ula kongu ya no. Abraham ula kongu ya Jisu. Abraham ula iri ya Jisu. Nagataga daw Jisu ang shua Abraham ngalong. Kane kalong ka jinglong jongo balay. Habang iyong kaya ka jinglong, kaya ka kerteng jongo balay ula ngalong. Ngabamot ngadon lupa, ngadon nadu basta, ngamdon jingiap, ngamdon jingjot. Ublay don jingjot, ublay don jimpang, ublay don jingsosi, ublay don jingting, ublay don jingkusulay. Pero Jisuang ngalong uba halor kine kie baro. Henry mangi ki briu ngidon jingting, ngidon jingkusulay, ngidon jimpang, ngidon jingiap. Nakata-kata ngidon kam Jisu. Haba ngi imbadu Jisu ngin sa job halor ke jimpang, ngin sa job halor ke jingting, ngin sa job halor ke jingkusulay, ngin sa job halor ke jingjenjar, but ngin sa long kum uble hangda ong don jingiap. Namar uble ula job ya ke jingiap. Kamda me hakene ka ayom ngi puzon halor ke jingjob jongu Jisu halor ke jingiap. Tendeng don ki beri ki baya tainia halor ke jingiap Jisu. Tendeng don ki niam ki ba ong Jisu mshim layap. Don ki niam ki ong Jisu mshim layap. Badu shu talk. Henry ngitip u Jisu layap. Henry ulam ipat kabamut udang peni hangi udon ka bor halor ke jingiap. Udon ka bor halor ke jing tolot jongi. Udon ka bor halor ke jing sauzi jongi. Udon ka bor halor ke jing ding jongi. Udon ka bor halor baro ke jing jod jongi. Unsa penimiangi tangkawe ngi don kamalle shashkor kaktin kongu ya kaktin ya kaktin ubalay bagnin sa job nginom yapshu to gin duwai hakane ki Ïukharist Bakhuid but nginang IT biang ya ka jingim jongi ba ngin sa job halor baharo ki jing tolot ka bangi don let's say don give up pang give shitam haba pi IT ya jimpang ya ka jing sosi ki jing jenjar jompi pinsa job halor ka ta ka jinglong halor ke jimpang halor ke jing shitam jambi Jisu be it karku kardo yangi kumba mela kular yalam yangiru shaka jing job jangane ke jing kular habangi pang habangi shitam habangi sausi habangi jing jinja habangi snow jinja habangi snow kosalai wan shangi penim yangi pendimai yangi lamba kaktin jame ai ba kaktin ka bangi Sngap ai ba kaktin ka bangi puson man ka por kanam penim yangi pendimai yangi bangin job halor ke jingiap jangane ka partai Enyaro ya utrai Jisu Christ.